Wan, wan, John, wan. Hello paralok, welcome to my new vlog. Te ngi mut ban leit biang stage for Secretariat. Bad leit, nga don ba nga lang jong ka VDC. Te ngi mut leit ban ai jingshai ïa i. Te ba u slap, you know. Nga kup noh na kane ka stri. Te ki paralok ruh ki la poi shatei. Nga pat na marwei shane. Ba nga bud kam ne ha ïing ta ka daw. Ngam lah shuh ban mih. Mynta ruh slap. Ba jan poi shatei. Te nga la jan poi hangne hi. La poi hangne ka block. Poi ka block. Block. Block hangne. Bun briew, bun briew. Ïa WhatsApp paralok te. Te ki don hai. Ban shon ka nor ha khmat ïing jong kine ki MLA kiba kumban bad kiba sngewthuh. Te jingïakhih ka ïa ha kata ka rukom. Ngan share pynban ba hangne hapoh khmat Secretariat naduh ka 23. Pynkhraw pynleit da la lynti kaba jai jai ban pynrem jur ïa kine ki MLA kiba kam ba kine ki nongïalam ki jong ki, hynrei kiba mut ban kren ïa kaei kaba ki dei ban kren. Ka la dei ka por mynta, ka la dei ka por mynta ba ngin ïa klet ïa katu ka shuki pyrkhat ïa ka jingeh jong ki khun samla ka jong ngi. Bad mynta ka jingeh ka jong ngi kam dei shuh ka Voice of the People Party. Katno kita ki tribal ki don, katno kita ki Scheduled Caste ki don, katno kita ki OBC ki don, la mang ïa kata ka bhah katkum ka jingdon ka jong ki. Balei kin treh ban ïakren hangne? Balei? Kaei ka daw? Phi mih ki advertisement kiba mih ba la ka sngi, kumno ki ktah ïa ki samla jong ngi kiba wad kiba wad jan. Phi wan ban shong hapoh Secretariat, ban duna ïa ka hok ka jong u paidbah, ban shu bam ka, ban shu pyndonkam ïa kata ka concept kaba u paidbah u ai phi. Phi la dei ban lehraiñ kum kita kiba kam ba phi dei ki nongïalam. Ko ki paidbah, ngin sdang ïa kane ka jingïaleh ka jong ngi. Namar kata ka daw, kynthei ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong phi kumno ba ngin sdang ban ïakhih da u paidbah haduh ba kita ki nongmihkhmat ki jong ngi kin hap ban pyrkhat arsien. Ki wan sha u paidbah ban pan ka jingkyrshan ban shakri u paidbah, ym dei ban shakri u Conrad. Ki wan na ka por election ban wan ban shakri ïa ki khun samla, ïa ki nongrep, ïa ki nongïalam. Ym dei ban shakri ïa u Conrad. Ba ki nongthoh ngi ïakren ïa kata ka reservation policy. Balei ki tieng? Ba ma nga ong naduh ka sngi ka nyngkong, ka jingtieng ka jong ki namar ki sngewthuh tang shu ïakren ïa ka reservation policy la hap ban kohnguh ïa ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Dei na kata ka ko ki paidbah, ngin sdang ïa kane ka jingïakhih ka jong ngi. Ngin pynkhreh ha kine ki shisien arsien. Ngin leit phai sha la ki ïing ki sem. Ngin pynleit jingmut, ngin ïasaid ïa U Blei Nongbuh Nongthaw. Nga ong ïa phi ïa lade ngam duh mynsiem haba ki pynneh. Ban shu long law ha la ka jong ka ri. Phi hun seh noh khun samla ka ri. Hor kit hor dang ïa ka ri lum jong ngi. Ngin ym dei duh ha ki nongwei shisien. Kata ka jingrwai kan pynkhie ïa ka mynsiem ka jong nga ka jong phi. Ngin ïa rwai Ri Khasi, Ri Khasi, shuwa ba ngin ïa khlad na kane ka jingïalang ka jong ngi. Ri Khasi, Ri Khasi, nga ïeit ïa pha, ka ri kaba ïeit uba rim uba ja. Ki tymmen mynhyndai la ïam ïohi shuh. Jingkynmaw ïa ki kan ym duh. Ri, ri, nga ïeit thoiñ thoiñ la ka ri. Ngin kiew sha khlieh, shaphrang ngin mih. Ym pynliew jingstad ngin ïadie. Kynmaw Trai ïa ka ri Khasi. Ka long ka jingrwai kaba nga ju sngewtynnat bha. Kynmaw Trai ïa Nga wan hangtei na jingïalang jong ka VPP. Te nga wan leit na sha ïing. Sngewtynnat palat phi. Ani sa briew ruh bun ha. Bun ha briew mynta sngi. Ni ba. Ngam ïoh shuh ban peit jan. Malah slem palat, slem palat. Sa ka daw. Nga leit na sha ïing. Te ki paralok ruh ki la ïa mas. Hapa nga sah dien marwei marwei. Nga leit thied shuwa ïew, thied dawai. Ngam don shuh dawai da ka daw. Thied dawai sa shipang. Briew seh, oh, ni bun. Ba wan. Bun tel tu sa tu stay. Leit kynjur bad i Bah Ardent tang ba motion bad i Bah Amazing. Amazing i Bah. Kynjur bad Amazing. Bah Ardent ki bun briew palat ki. Bad i mlah shuh ban ïa pynleit ti ruh. Te nga la poi ha ïing. Nga dang shong kai mynta habar. Ba nga la dep sha ruh. Nga la kylliang jaiñ ba shit palat ka daw. Te ngan pynkut noh hangne ka vlog. Sa ïa like, ïa share and subscribe. Bye bye.